Don arngot ki scientist ki bala thau ya ka we ka briu ka ba khala ka ba kom kane tong ni pe ke ka ban jaya ki ha ka ne ka film ka ba kartang splice ka film ka sedang kom ne la don arngot ki scientist ki baterai ha ka we company ka ba kartang nuclear exchange research and development ka kartang jong ki ni ki scientist u de ukleu pat ka alsa kini baro ar ki de chitnga kini ki scientist nang kong gilale ek experiment takaba le hybrid daka DNA jong ki we pat ki jaj marat kilala ban thau ya ka we pat ki jaj marat uni marat ba kila thau manta u de shin rang bat ki don ro ya ka kun thai ba kila de thau mun chwa ka de na ka jo ki jaj marat ti anda ki bu yu hajan jong ka ta ka we baro ar ki ta ki marat kila i we ya i we ki scientist sa kata kapor kila komen ba kiliyo iba ka experiment jongki ka long ka bajok hagas ngi babon kita ki scientist ka leja kendo bat ka ta ka he jong ta company kili to ika kila ong ba kila dep thau ya ka wipat ka jaj marat ka ba thamai da ka ba ya khale lang da ka DNA jongki shibon ki jaj marat kila palong ya ka ta ka marat ba thamai bat kila ong ro ika lang ba ka protein jong ka ta ka marat kila ban sinay kadaway tuso gilong ika bagi kwa ban le da kadin e jong ki priu bat jong ki mara ti kata ka he jong kata company kalong iki ka company kala ipiang ya kata ka jingle experiment ka jong ki andre kata ka jing tmu jong ki ban le da ka DNA jong ki priu bat jong ki mara ka company kamla ban pediang namar ba ka company ka kwa hi ban yo ya kadaway ti kumta kalong iki kide ban peteng ya ka eksperimen ke jongki tak baya chkmat ban le ya ka phase 2 ban yo ya ka dawai om ya kata ke jingwa ka jongki te ka elsa kala karpat ya kata ka he jong kata company pakan sha ki bangkin le ya kata ka eksperimen ke baki le thmu ban le ka he jong kata company kam sha ki bakin le ya kata ka eksperimen ke ba ki lakwa Tina kata ka daw, ka Elsa ka lami no na kata ka jing ya karim ka jongki. Anda ka lapoy sa bar o klif long ya ka. Makin sange no ya kata ka jing la experiment ka jongki. Kin sedang no kumbala ong daga ta ka he jong ka company. Ka Elsa ka lang io. Kam kwa suban petiang ya kata ka experiment jongki. Hadin sa sansnem na marba. Hadin sa sansnem ki haban sedang ya ka eksperimen ka jongki na basdang. Da kata ka jing ong ka jongka. O klif ula manjor. Marba kini baro ar ki genetic engineering kidan ke plan balle ya kata eksperimen ke jongki kinle dak bare tamba kidan kampat ya ka DNA jong ke briu kan the haga wigasngi ka Elsa Clara no ya kata ka DNA jong ke briu bat kila pengkle lang bat ka DNA jong ke berat hakata ka jing persang ke jongki kata ka jing le ke jongki kamlong ti kala ya kuslai aku wipat kesni kelara no ada kawipat ya kata ka Elsa kalaong kata te kelara ada kebabiang ba dikenahi bakan long anda kala tes ka kata kala long kambut ka DNA jong kibriu bat ka DNA jong barat layak le lang lalong mania chkmat kata ka eksperimen ka jongki adin kata uklif long ya ka Elsa ba kwa ban peteng ya kata ka eksperimen ka jongki namar ba kalong ka ba percaya ka an Elsa kam ngi ya ka jing ong ka jong o kan peteng bi ya kata ka jing le eksperimen ka jong ka kelara ka DNA chakalap hapo kalap kalabu ya kata ka DNA hapo jong kata ka mesin baki jobo ya ki jing thau ka jong ki ban pen he aka ta ka mesin anda lawan uklif lo ya ka ban sange no ya kata ka jing le eksperimen ka jong ki kata bantau ya ki jing tau daga DNA jong ke briu kalong ka ba percaya ka ai parulong ro kadan ke jing ba ya ki nong tau ba ya ki briu pertehi baro ka wei tigal sa kalong cibon ki briu ke balayap aka pertehi da ke jing le ka jong ki hanre dan pat katu ka ne ki bayo ya da na ka jing le eksperimen ka jong ki habakum tapat ke ipinau tiha kata ka por klif ulawa perkat bat ula senyo banjuri kata ka jing ong ka jong ka Hadin ba kila debo ya ka DNA ya ka bisin kila lesya ka monitor ban pi ya ka jingko jingkya jong ita jing tau jong ki hakata kila ba
itai jing thao jongki ilabiang ka jingkot ka jingkia hadin ka tukan ni por ki klempoi berkat baka ta ka jing thao jongki kan hek loi ti hadin ba kile yo sniu ya ka jingpa jongka alam kala lekpi Klio iba ka lesli kata ka mission ka Elsa kala mudban pli ya kata ka kala sya dai no kata ka jing thao jongki ka Elsa kata ka por kala yo pang o klef la shimya kata wai bat ula injek eka Amar ba ula dem injek eka kala koi no ya jing thao jongki kila bu no ka wai pat ka jaka tang hadin ka tukan ni por kila lekpi ye kila laba ita jing thao le ikumbai ilayap Anda ka Elsa kaliyo ya kasna madan hakata ka jingkang kala plino ya ita jing thao kaliyo iba satang snap badan hakata ka sanduye Elsa kaliyo snew ya ka jingpa sidin anda kala pai kala da kum ita jing thao ti ita jing thao ila ganti bad ilari no Elsa hakata ka por kala khodi ita jing thao ba inban hajan jongka bad kala ong ro ye ba im de ban teng ka maka de iba thao ye Uklifulio iya ke Elsa utimba yo kan sadat ulakot iya ka bankan mi sabar un pelai no daga kas te ita jing thao lawan sejan jongka Elsa kala itana di anda uklifularo ulamut banso ya ita jing thao ila bita no yo ka Elsa kala ting yo uklif un so no ya ita jing thao kala ta no yo sabar ukliful ong ka bali pim ting yo pin sadat biang sa chisin Elsa kalong yo kala dep ya daya lade bale kateng bat kalong ro yo piti bat yo kade ka kata hadin kata kala pli kakas kala pli tamban peniat spor ya itai jing thao kila raya itai jing thao bat kila le kates hakata kates ke jongki kila laba itai jing thao ide ikenthe bat kila lab roba itai jing thao ila ban hek loi Te kumta da jing he stet injong ka Elsa kalaong ita jing thao in im tang ka tukan ni po hadin katang ka Elsa kala ai jing bam ya ita jing thao katang ya kisngi ki por ita jing thao na mar ba hek loi ka dur jong kalawan dur kum ibrio ka Elsa ka pun phong da ka jang khana bat kala hikai kuno banang ban tho bat ban pule Tik Elsa kala pai kata kena bahkan spelling kata kena kala spelling net NERD Elsa kala senyum kala kumno ka kata kena kala tip ya ka kerteng ke jongka company ke jongka anda kala kelmau badan ka jingto akala ta sopti ke jongka kala ipala bat kala senyum men ba kata ka kena kala nangman pulei bat ban tho Elsa kat ba kadang hikaya itai kena o cliff ulawan ulaong ka Elsa Bali bibo ya ini merat hakan ka kamera bali bimbo ya icha kawipat ka kamera ka Elsa kalong yo wat ong ye ide imrat ba ini inbe imrat te ukliful ong ka in kodi ikumno ka Elsa kalong yo mar ba kalala ban spell bakal spell net te kumta de ban kodi i dren mar kongpong jong kata ka jing spelling ka jong ka ukliful teng mar ba ul berkat yo antip ki we bat ka company Uloy ka kaniti kan boating ki kabagi rang ekren upara lok jongki uba yale research lambat ki uli asmi ya kata jeng ekren jongki uli lekpi ki badan hakata kamera ke jongki anda uli lekpi kata kena kalambut Bandung ya na utudong ka jongka Elsa kaliyo bat kala khang ya ka kata kena kala sange no hadin kata ka jenjia ka Elsa bat klif kala berkat ban teriak no eka cakawi pat ka kamera namar ba kliting yo dam ki batik bat yo iya kata ka kena Elsa hakata ka por kadang ab ya kata kena hakata kamera o klif ula ye keren bat o tau para lok jong o ula pan mam no o ya ka jintia ka balajia yo bat ula karpat yo ba un nyarap ki ti hakata ka por tau para lok jong ulong keingan nyarap ki balik ki tau kum katoka jintau atau pimting yo pinsakem Nata jaba tip ka he jong ka company kumno kan le yang abat ya barok ki ba tri hakane ka company ti hakata ka po da ka jing pitar ka jong ula le no anda uklif lawan naga jeng ya keren ka jong ki liyo iya tai kena ba ili yo pang ba im la so ban ring steam
Hakata kapor ula rai ula penami iha ka Ka Elsa kala bitari ubat kala kami ubali ula penami ka haka Titang hading katukan ni por, itay kena ilalaban ring mesin. Anda ka Elsa kalioi, barkalong kumno utip, da ka ba penami ka haka tansa ko ina. Kata kena na marba, nado badang rit, la penhe pensani hapo ka Haka wigasi, wuklipat ka Elsa, kilale presentation halor ka, jingtaw ko jongki, yakin merat kiba, kila tau mensyua. Kat bagi dang ai jing batai, halor kita ke jingtaw bagi la det tau. Kita ke jingtaw ko jongki, kilia dai hadu bala mesau, asnau ka sanrit jaki, baik ba. Hading kata ke jingtia haka presentation jongki, ukli ubat ka Elsa ke haban bisyah hamat jong kata ka hek jong company ke jongki. Ka Elsa kalaong kitugi merat ka day ka wei kentay wei cendrang. Namar ba ka kentay kala ya ka jinglong ke jongka, na ka jinglong kentay sa ka jinglong cendrang. Na kata daw baro ar ki cendrang kilaya day no. Tiga hek jong kata company kalaong. Kumno kata kalaban long. Bat kalaong ro. Nang ni sakmat kaum kwa siya banyo ya kimrat ba kila tao ke bawan ra ya ke jingma hakata ka company ke jongki da kata ka jing maham jongka he jong company ukli bat ka Elsa lapin kerja no ya ke tren sa ka wepat ka jaka ka ying ka badan sa bri man pen kuchwa hang ni saya sempat ha ka benta baar ya ka benta baar ni la de pen mi senyum bapi ya kata pin ik bajai ki to ki scientist arngot